ba bniah. Ha ka sngi nyngkong jong ka dorbar tlang, haba ka Rajya Sabha ka la shong dorbar biang ha ka por 11:45 baje mynstep, hadien ka jingpynsangeh kaba nyngkong, u shongknor u Jagdeep Dhankhar u la kyntu ïa ki dkhot ka liang pyrshah ban ailad ïa ka ïing dorbar ba kan treikam kumba ju long. Katba ki jingsawa ki nang jur, u la pynsangeh noh ïa ka jingïalang jong ka ïing dorbar na ka bynta kane ka sngi. Ha ka Lok Sabha, haba ka ïing dorbar ka la ïakynduh biang ha ka por 12 baje mynsngi, hadien ka jingpynsangeh nyngkong, ki dkhot na ka seng Congress, Samajwadi Party, DMK bad kiwei kiwei ki la pynmih ïa ka jingkulmar halor ki mat ba kynthup ïa ka jingkynnoh ai pisa pyrshah ïa kawei ka kynhun khaïi. La ïathuh ba ka don ka jingkulmar ha Sambhal kaba ha Uttar Pradesh. Hapdeng ka jingkhih win, u nongpynïaid u la pynsangeh noh ïa ka ïing dorbar na ka bynta kane ka sngi. Ki arngut ki dkhot ka kynhun toh